Kanegade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka India bat kiway kiri ka Central Asia ki donya ka jinghe day ka bajanbha bat kari Afghanistan na do ki porbarim ang umentri ki kambari ka India. Ka darbar tlang jong ka yung darbar tawaan ka Assam kan sedang nadu menta ka sngi. Bat penkop buram ka People's Democratic Front Milliam ringkat ke Milliam Youth Development Organisation ya ki shispak kat prangut ki samla pule balapas bha. Hashwaban pai je ki khubor babnya ni nya shashkor ya kani ke jing pibna ka badan kam. Katba ka India ka lala ban thau history da ka jingla ban ai palat shispak klur tuli ki dos jong ka dawai ti ka COVID khat khandai ka All India Radio ka ai jing ro ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat e bat barok kitu ki bala shimtika ki bala penong ya kariban poisha kani kathong wat lakat tangi pen kan mau ki nong ngap jongi baka jingele persha ya COVID-19 kampat kot satya ni yai kan tui ki nong ngap jongi ban shimtika pura bat ban yarap ru ikiwei ban shimtika hakani ka ayom le ekmen snobha ban buat ikini ki kam ki basuk deng ya ka mask yang jngai na ki wei pat bat sait khuit bha ya la ki ti bat ka durkhman Nakabenta ke jingtip ke bakham benya halor COVID khat khandai pila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyau phra not sound real but iwei not nyau san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dei iwei not phra but iwei not nyau non mun tangi nya phai shaki khubor ke babnya U Dr. S. Jaishankar, Menteri ki Kambari kari India, ula ong ba ka India bat kiwai kiri jong ka Central Asia, ki doni ka jingya day ka baya janbha, bat kari Afghanistan. Bat kani ka jingya day ka long ka bala suthiet na ki por barim baja. Ula banjol ba ka long ka badan kam banwat ikilat kilenti ban yarap ikinong shong ki basyong basa hakatay kari. Uni umentri ula kren chapang kani ka jingya haka jingya lang ban yamir jumut hapdeng kari India bat kiri ka Central Asia ki balas dang henin ka singi New Delhi. Hakani ka jingya kren plie jong u Jaishankar ula nyaw ya ki jing e bakari Afghanistan kaya kendu bat ka ei bakani karensan yamir jumut kathmu ban le. Kata ka long Shapang ka jingwan ra ya ka borsan shar ka bala jit lang da baro ka jingele persha iki kam pentrim ki le no ka jing khang lat iki kam khai drok bat ka jing ka shan ban penne ya ka hok ki kan thai ki khana bat ki jaj ban riu rit pa ha ka tai kari ka darbar tlang jong ka yin darbar thau an ka jilla Assam kan sedang nadu menta ka sngi U Principal Secretary ki kam ka yin darbar thau an u Hemendas ule thu ba ha ka ne ka darbar bamenta kan sadon ka jingya tai halor ka jing pen kalai ki khatsan tali ki bel barim bat ka wei ka bel ka bathamai ha ya ka ne ka darbar tlang an sa pen kut no ah ka ar pusal tarik menta ubnai ha ka be dai bat ka ne u lamphang ka ne ka yin darbar thau an u Biswajit Daimari Ula penang ya kajingnya lang bat baro ki sengsain perthai henin ka janmiet pan kerpat ya kajingnya trailang da baro knang ba ki kam ki jam ki nong ki bayat bayat renti le thu ru ba kala bandan kajingnya merjing mot halor ka National Education Policy haga sni shong dorbar khat du jong ka ni ka dorbar bamenta kata haga arpu saw tarik Uba Hamlet San Doling, Menteri Katnat Information Technology but Communications ka Sarkar Meghalaya, ulaong ba ka IT Park ka ban sa plisyan han New Shillong kan plie ya kalat ka bahe ya ki samla ka jala ban yo kam yo jam hakikam ki bede ba ka information but technology. Uba Doling ula ban rap ru ba ka jing plie ya kani ka IT Park kan penyo kam ya kumbak hat ars pa ngot ki samla ka jala bat kan penduna ru ya ka jingni de ki hajar ngot ki samla na ka jala bat nakiwe ki jala ka than chatai lam ni ban let tray shaki company IT ki badan shaki we pat ki jala hakari hakani ka jingkren jong uni menteri ula ongru ba ka jing tray ya kani ka IT Park kadang ya sha prang wut menta bat kala jandap artan ula ongru ba ya ka jing tray ansala ban pendap hashwa ba ka Meghalaya kan rakhi ya ka jingdap sanpos nem jongka haka arpoi tarik ukula lengkot jong usnem uban wan Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka People's Democratic Front Milliam ringkat ka Milliam Youth Development Organisation hakas ngisat jan baladap kala penkop buram ya ki shispa khat prangut ki samla pule ki bala pas bha haki kerdan bapher nadu ka kelas 10 chaneng. Hakatai ka jingalang ka bala long halau sotun ladon lang ru UMLA ka than ubadai ru menteri katnat CNRD uba Hamlet dan Doling.
ubala long ru u nong mai lenti ya kate ka jing sam khusnam na du usnam ahajar khat ar hadu ajar khat lai nanor kine ke bela don lang ru kilong uba lur shai shila rang ba shnong ka law so tun kum usembut kongsan nang ta uba Daniel Thangkeu officer on special duty nak office umentri rang ba nanor kiwai de hadian ba uwei khuna ret ula jandu no elaka jing em haba ula komui ya ka pisanar ka badan lang ha ka song jing bam kai khana ret ka bor penyat district jong ka West Garo Hills kala penni ya ka hukum ban khang ya ka jing die ki song jing bam kai khana ret ki bala thep lang ba ki jing ele kai ki baret ya ka ni ka hukum la pen trekam na do bala penni ya ka u deputy commissioner kanika district u Ram Singh ulapha eki officer kanika district ban pej perman halor ka jingde ki song jing bam kai khana ret ki bakum kini ki bala ban bu ya ka jing em ki khana ret ha ka jing ma ha ka jing ya khun ya le kai football jong ka Nongra Sports Club nan puli biang ka to ha ka jing ya khun ya le kai football ka Nongra Sports Club kalara ya ka nam la du da ka pelian ya ka Maurawar Sports Club da Iwaila North ha ka third division football league tournament arajar arpway bala penong da ka Shillong Recreation Ground Trust hamadan polo ha Shillong ya ka nam la du jong ka ni ka jingela kai la ban rai ha ka kilomet haba ka Nongra Sports Club kala yo ban pinkijar ka kanhun nong job kata ka Nongra Sports Club kala yo ban ra yeng ya ka khusnam nong job ba ya ka pisa ka basaw phau hajar tengka ya kani ka jingele kai bakhat du jong ka third division football league tournament arjar arpway la ping ipu ipieng da ka jinghe don ringkat jong uba Eugene San Lingdo MLA u president ka sports Shillong Sports Association uba JM Pariat lambat kiwaidi ka Kalirel Guwahati New Half Long Tourist Express kan sayat no hadu Badarpur harian babun na kinong jungok kai perthai be kinong le jinglet kilabu ya ka jingkerpat ban penjalan shosho ya ka jingyat lenti jongka kani karel ka Kalirel ka bakerpang ka dai ka bala khampa ha pedeng kipat ba ka jela namar ka dai ka Vista Dome coach ka balong ka Kamra rel balabu lut ya kitar ki bakat kum ka jing start jong ka juk ka bamenta kani ka Kalirel kan stang ya na hadu Badarpur na do ka arfu artarik menta ubnai Palat chispa lai punyau klur sa pukundai lak teliki dos jong ka dawai tika covid khat khandai la deban ai hari India barok kawai lengba ka jing ai dawai tika ka badang ya shakhmat hakari menta katnat ka koi ka khia kari India ka le thu ru ba ka jing dan ki bakoi menta ka long khandai phupra point lai phra na ka chispa haki arpusa konta bala dap ladon nyau hajar sauspa andri pukundai ngot ki bala koi na ka jing pang covid khat khandai hakari barok kawai bat nyau hajar phra poi ngot ki bala yo thamai ka ni ka jing pang haba phai pat shaka jinglong jingman na covid ha Meghalaya le thu baladan prangot ki bela thamai ka jingpang covid khat khandai hanin ka sngi bat khat lai ngot ki bela kwat na kani ka jingpang baro ki bedang don ya uni khnang jingpang ha ka jilla men ta ki don shispa khat lai ngot ka sarkar Meghalaya kala penni ya ka hukum ban kentu ya baro kinong trai sarkar ki batrai kitnat bapher ban shim ya ka dawai tika covid khat khandai hashwa jong ka arpulai tarik menta ubnai kani ka hukum kala mi hadian bakaying bishar high court jong ka jilla Meghalaya kala penni ya ka hukum ha ka hanriu tarik uno apla arjar arphuai ban batha ya ka sarkar ban shim ki boi trai kam ki bakham teng e naka banta ban penshai bat pensu thu ikibrio ban munjur ban shim ya ka dawai tika ka chief secretary jong ka Meghalaya ka kong Rebecca Vanessa Suchiang kala ong bakat kum kani ka hukum bala permi da ka sarkar Meghalaya baro kinong trai sarkar ki bampat dep ai dawai tika ki dei ban lei pha ai ka hapo ka arphlai tarik menta ubnai ban pun kot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakong san ka India bat kiwai kiri ka Central Asia kidani ka jingedei ka bajan bha bat kari Afghanistan na do ki por barim ong umentri ki kam korbari ka India ka darbar tulang jong ka darbar thau an ka Assam kan sedang nadu menta ka sni bat penkop buram ka People's Democratic Front Millennium ringkat ka Millennium Youth Development Organization ya shispa ka prangot ki samla puli balapas bha bat katung ila poisa ka bakut jong ka khubor ka belawan chapi nak All India Radio Shillong sashi por kata ka por prabaje ni so ba daddy station nak benta ka khubor ka tin hindi ka ban buat pada ka khubor ka tin pareng ha ka por prashteng kani ka dai ka All India Radio Shillong